mentangin poi syakaktian ke jong uplay. Bat secisian ngepriang skubha yifilang baro kat kibadon haga digi jaka haga digi puar bamenta. Bat secisian digi parlok iban sepet yiga digi jingkran yiga digi ktian jong uplay lingba kini ki yiga digi platform lingba digi YouTube channel tinggi de songo yo play bangiyo yiga digi lat. Ba om tang yangi ke badan haga nega kamera baki yo jingkerku bat babon kini ki parlok ki jingi ki juyo mat jingkerku shibon ye ka khtian go jong trai ki jing duai bat iki we tikini ko par mentang ko ngini lech ka khtian ka jong play ye ka e ka bangala kran haga nega tiyo ka baladap bat bangan ang kran tang ko ko point bat mentang ko bangan peteng ye ka jingi kai bat ki jingkran ka khtian ka jong play Bat banganget kan long ke jingkerku kabak rau ye ke jingem ke jangi kaktian jong brei bangan kran mata hang ni gelong don mano remano batuai ye ke jingem ke jangi kata kedai ka title jong ke kubor ke bangan kran ha ke ke por ke mentang ke janmet don mano remano batuai na bata jangi Ngalong i pisi sien ko mangala ong hengari ke tio ko badap. Kumni ko bangilong ko bangi don menta don baduai yengi. Kam day ke jing charing kat, but kam day ke plan jongdo. Day ba don baduai yengi ba penki yengi bangila, but long kumni ko bangilong bangin syakri like lu you try. Bangilong kumni ko bangilong don baduai ye ke jingem ke jangi. But ngila ye kran hagari ke tio ko badap ko wai ko poin ke tagalong ba. Jisu uduai na menta jangi ba ngilai na kijing pensoi. Pibe jambling la pen fi ke wai ke poin ke ba crown ke Bible. Jisu uduai yang awari pi bangilai na kijing pensoi. Nganong mi pibe jomblay lam daw Jisu uduang yang abadi pi kijing pensoi kiwan man ka khlep mat ya ulan ni yaka ya ubala kelabamut ni bompat kelabamut kijing pensoi ki trei kumjo tin rei grang pi yaki banget ki bashanya abad ki baiti ha utrai Jisu Jisu ulat duai na banta jonga bat jongpi bat ngilat na kijing pensoi ong ya ro yu trai Ngalapening ifi ya ke jinglong ke jongo Petros udai uwe ni ke sangran ke jongo trai ba shit hemha ya ka kam ke jong krat bat ban shakri royo play Shibon ke une Petros tinre hakawai ke sin Satan ulapan ba onyo tayo Petros ba onyo tayo Petros kombatay keo ang Bible Reu Jisu ang yo Petros ngala duai mga nabadad siyang me kanang baka jinget siya kanam duna hallelujah nganong yifi ka jing pensoi kan 1 Henry habaw Jisu duai ngina mahap haga jing pensoi amen ka jing pensoi ka jaya baro yang ara ka dan ka jing pensoi yifi ro ka dan ka jing pensoi yifi ka pe ka video ka dan ka jing pensoi Henry la da pilang pedang yu Jisu habaw Jisu la duai yang abe pi nginam hap haga jing pensoi amen Namar u Jisu ang ka Bible uday ubreu ubalayat lingba ya ka jing sha pensoi hallelujah Jisu la yai lingba ya ke jing sha pensoi marbas dang ya ke benisri sha pensoi hau syaitan lai sin lai wat baru Jisu ujab da ke besuk yo syaitan berbalik they you play kaktin ka don ho amen di nang ke daul la dang abat pi ke bebut yo try jiru ni sha pensoi u Jisu uduai na mata janga jampi bat bangin light na kijing pensoi haba pi light ya ke jing pensoi wana bang don bok ngalait na kijing pensoi ong ai ngo yo try kamdei ka bok pilait na kijing pensoi ong ai ngo yo try ubaduai na mata jangi hallelujah bebundi ong hash don bok pi lem gum ta de ngala orang ngala hap ngala kumta kamdei ka bok kadei kijing ai ka jong play ka ba play uduai na mata janga ba jangfi Petros jing pensoi kiwan si syati amen Jisu ang Petros soitan ulapan niya ban yo atay ko matay ukeo hallelujah habatay ni per hallelujah habatay kubayo ukeo per and regen ang pi habaw Jisu duai kay jinget yung Petros ka Khlem la dono pioi what ula sha hakajing sha hakata
jing syarem ke ba crown ne Petros ha ke sengi ke ba ulan yu Jisu Henry ke jinget ke ba udan u Khlem la ken ria no trai kat do u kam it ban ye kiwe hallelujah amen bat ke sengi Pentecost Petros do ne jo u breu bala sha pensoi Henry ha ba Jisu la Duwai ha ke sengi Pentecost u yang ko musatar jong ble ban ya lap ha ke 6 minute lai ha jar ke mesim kingat ha ke hima ke jong trai ya ro yu ble amen nong yu pi lam do Jisu Duwai ka jinget jong Petros ka la do no but u jot no Petros redai bo Jisu Duwai what like jing pensoi ki wan u Khlem la jot u Petros amen tidak pisau tu yang ni mangama pirong ngilang kum tami jong ble ngilang kum ni kami ngilang ro dan manori mano berduai hallelujah kisamla sngongo yu trai dan manori mano berduai imei pa genan kinong syarai ki duai na berjopi sngongo ba pilai ye jing pensoi amen kilong kami kilong kepala ke jing pensoi sngongo bagi kon gikti ke bakal jam mesim ki duai na berjopi dingini man sngongo dan manori mano berduai na berjonge amen poin ke bahar ke nelet menda ke poin ke bahar ke bangan penifi hagi ni ke poin ke long uji su Duwai na benta jangi bangin ya long kawai bat bangen ya ine skam hautrai ong bangang ke poin uji su Duwai na benta jangi bangin ya ine skam bat bandan ya ke jinglong kawai kau benang pergi kon jong Melayu Jisu Duwai nama tak jangan berjang pi ba ke jinglong kawai kan syirham kan dayainya skam batro kata ke jing yainya skam ban syakri utrai pe naga ketian ke jong play ke nong rem naga gospel ke jong yanes ke nong ke ba kat nyo ke dekot ke ba kendai bat ke dekot ke ba Khristan ke ba arpuwei hado ka ba arpu sao ngakwa ngini puli kini ki bentana ke ketian ke jong utrai bat bau play nyo ban kerku ngil da kini ki bentana ke ketian ke jong utrai tongan puli ke ketian ke jong utrai ke ba ongkom ne naka dikot ke ba kendai ke ba Khristan ke ba arpu we ba arpu sao ke ba ongkom ne ngaduai naka benta jongki bangat nganga Duwai na kabenta joki ngam Duwai na kabenta kata kapertei henrei na kabenta kitu kibamela ai hanga naba kilong ki jong me kedekot ke Khristan ngam syam Duwai ba men simno yaki na kata kapertei henrei ba men sumar yaki na ubaman kedekot ke baar powei ke baangkom ni babarok kin yalong shitli komba mami kokpa hanga ngaro hame bakiro kin yalong shitli hangi bakata kepertaikan yo nget balapa mame yanga kedekot ke baar pusau kokpa yang kita kiba mela ai hanga ngakwa bahaka banga don manga bakitaro kin ya don rengkap bat nga bakin yo kmi ya kata ka buram janga kiba mela ai hanga naba mela it yang manusia kaba men kala pensyong nong rem ya kepertai amen kani gadi ka ktien ka jong utrai kaba ngakwa man pedi hagani ka por kaba menta u Jisu Duwai yang abepi bangin yalong kawai bat bangin ya ine scam ong yalong kawai ya ine scam arteli ngapa arteli ke ka jinglong kawai ka don kam ka jingem jong u banget le ka banget pila madong amen kajinglong kawai kadai ke badon kam haduk kata-kata lakalong hakakam syakri play lakalong haka society ka imlang gesalang lakalong haka ying kesam ke bapidan lakalong haka shrong ketau haka nugu ke jikaro ni don kam ya kajinglong kawai amen ladang imdon ya kajinglong kawai ni syajab silenter namar uba marwe unom lain amen kabar jong ke jinglong kawe
Ka jinglong ka we jong ka ying ka sam la khot ya ka ying ka ba real play. Hallelujah. But la tip ya ka ying ka ba klang. Pi tip la nu la na ka ying ba dan ya ka jinglong ka we pa ka kami ki kon ki ti. Nanong ya pi ka ying ka ba dan buram bat ka ying ka ba klang bat on la ban pen ki dan nu ro ya ka ying mat balai ki ya long ka we. Hallelujah. Pinam la man le ka bong ya ka ying. Lano pinam la man lek pang balai kilang kawai Henry nganong pila don sipungot la ka lenti la ka jingmut la ka jingkwa la ka jingyoi kata ka ying ka lingkir lingkar bat ka ying ka bom scam satia ka ying le wan ki jinga ka ying ka sapra balai ka de ka ying ka bala sapra ka bom dan ya ka jinglong kawai Pi u Jisu shwa bon sakiu no sabenang u Duwai ki senran bakin long kawai. Nganong pi ha ka jing sakri blairo ngidan kam ni ka jing long kawai. Pi i ka balang bodan ka jing long kawai. Kadi ka balang ka ba klan ber ka ba satar bhanam du trai. Hallelujah. Hallelujah. Henry ka balang ka ba ya prat ka balang ka ba ya kenat ka ba ya kensi ka ba ya pet iwe ka ba ya shanya iwe ka balang ka ba telot bor. Nganong pi le ka Khlem Yake jinglong niam, haga bakan jam sim ka Khlem. Ko bayi jong blay, Jisu Duwai, baki senran ken ya long ka way maru try te un salit no. Amen. Uduwai ni ke kentin. Ko pa nga Duwai, pet ke de khot, ka ba kandai ka ba nga Duwai. Nga Duwai na ka banta jongki, ngam Duwai na banta kita ki ba ka perthai. Jisu Duwai lagi jong. Hallelujah. Uduwai lagi jong ki jong hi. Yala ki badai ki jangu u Khlem Duwai ki jang ka pertai u Duwai ki to ki jang u hi u dang shai kopa nga Duwai na benta ki tu ki jang me bat ki janga nga Khlem Duwai kita ki bah ka pertai ka mot ki bampat kelabot ki bampat tre yu Jisu Christ. Hallelujah. Tagadang kadang pi ka don ki jingi per ki bala kelabot bala preng u trai bampat kelabot ka don ki jingi per na maru trai u Duwai. Hallelujah. Utrai Duwai bat ngilong ki jong u bat ulang u jong ni. Amen. Jisu wang om de bang manuno ngaduai ko pa yakitu ki badai ki jong a bat ki jong me. Amen. Nga Khlem Duwai yakitu ki jong ka pertai. Pi ka de ka ktien ko jong trai bang Henry na ka benta ki tu ki ba mela ai hanga na ba ki long ki jong me. Tagadang i hap ban Duwai ngis no it. Nganong ngai pide pidan ki para banget pidan ki bahing besem jebe pi sngubang ban Duwai ki bahing besem ke jong pi. Amen. Man ba pi Duwai pi ken mau bet. Amen. Manga siara ko langgum tahi. Ngaman ba Duwai nga ken mau bet iki bahing besem. Nga ken mau bet iki banget. Amen. Ken mau bet temar balai ngau i ya la ki jong. Nam la ba nam dei ban ong ba oh butang ka jong la di em snow i hi la ka jong kamar. Hallelujah. Hallelujah. Takadaw nga dong pi Jisu Duwai yaki senran bakin ya long ka way numar pensione lada ki senran ki ya long ka way kin job maki yo syaitan ba ki jing penchoy ba de ka pop. Hallelujah. Oh berkat kenyat be jong le ga ni ka ya ga ni ka jingmot ka badan hang ni kat no Jisu it ya laki jong. Amen. Haga tu ko por ka bau Jisu ya sharom sheneng shene shetai ban yalap be ka gong spell ki sanran ki bot yo Jisu bat aga tu ko por bau Jisu tip usngutu ka por ka ayam ka jongu ban sa sha sa nar pnano u Jisu swagata u Duwai ki sanran bakin nampra ka jingit. Amen. Bakin ya long away namar ki kenma bu Jisu ki senran bun sien bunwat ki ya wat buram ba ki keni buram. Hapreng jengki ki dia kali manu ba kham krau na preng jengki ki senran namar ka tau Jisu Duwai ya ka jinglong kawai. Shwa ka bun sa nar prau Jisu Duwai ba ki senran kin don ya ka jinglong kawai hapreng jengki. Ko pang Duwai man ai ke jinglang kawai bat baka pertekan yo tip baki dei ki balapa da mamei ki priu pitip ki bri bodan ke jinglang kawai ki dei ki senran jung utrai. Amen. Hallelujah. Ke pertero ke tip hari ki baya prat kadang pi ki dei ki bano utrai. Jisu wang kendang baka pertekan yo tip ba balapa da mamei ki. Amen.
Tingalong pi ka jinglong ka wing ka long ka don kam hadu kata. Day na ka daw bu Jisu Duwai Khristan baka jinglong ka wing ka di ban don ha ki banget ki nongbot yo Khris. Ngabat ngi dan ha ka jaka ha ka kamera. To dan na preng pi la ka jong ka jinget. Sorry ka jing syakri ka jong pi ka balang ka jong pi. Tering dan ni kau jo ka jinget menginget yo play ba im. Amen. Numar kata ha o Jisu ni long ka way ka met ni long ka way ka jinget. Amen. Ni tumay da ka jinget, ni snolang da ka way, ni manilang da ka way takadaw ka satut ka jing pensle. Ka satut ka jing mani ro utray. Hallelujah. Ringan ong ngayon piro Duwai la ka jong tur la ka jong nang pi ka jing syakri ka wa kumnu kata. Rimentang idan ni kawai ke jingmut hang ne ban ya ro lang yo cho u play unong penim jangi. Hallelujah. Bada ka bang yo lang ye ka jo ka jinglang kawai ni tei ka ne ka tuan ni snow ye ka present ka jangu play. Play one na pening jangi. Amen. Hallelujah. Nang ta kabar. Ka jing yai ne skam ngala kran bon sien bonwat sepang ka jing yai ne ka jing yai ne ka long ka bodon kam hado kata kata pechane be jong blai ngan pni fi sepang ka jing yai ne u prieu la ne ka prieu ka ba yai ne la khat ba la tep yu u ba yai ne be top ho blai ki dei ki bri ki ba satar ba. Hallelujah. Rei u tu prieu bala bodon sibon ke jing rawai o be ke jing ai. Nei ulang mana sibon ki eke re lada miai ne anam poi ha hero. Nei ban syakri oblay ban Duwai ban puli Bible tangka tukan ni lada kot ngarang pi kanam poi he. Han rengan ong ye fi lada ngin yai ne utaw nyo la yemo yero yu trai. Hallelujah. Baik ngan peding fi. U Jisu Duwai gede ke jing Duwai. Bangin long ki ba yai ne skem. Amen. Pitim ne am ni kene kawe. Habang puli ka ni, ka eka bau Jisu Duwai Khristan ngong, pleng day na ka ni ka daw, ba Khristan si siya ki yay ne hado bandakot. Pech ne, wat haka jigyap martar jong kiro ki Khlem len ya ka jing si siya yu Jisu Christ. Pitim? Khristan, jen baro kot kiyap martar nam tau try. Ne, yap siya kray kli. Siapa niap sak nar panas di penang shet tanam pensitom pencak ye Khristan riki Khlem len chul ma balai Jisu la Duwai. Hallelujah. Hallelujah. Dei namar bo Jisu la Duwai kila yai ne tek ban but ban syakri utrai. Lam kumta nam septing ke jingyam. Ha? Nam septing ke jingyam. Baro gi septing ke jingyam. Ni dan ne mta. Baro ang isip tinggi jingyam, ngiyo I, mo, kumaja madang hagani shen ng si tayor tayo, yung ne way no syakri jong try, une u aim to, Charki yo, Charlie ha, no Charlie ne, pikan mau ko puan ko nang don bar ki dikiyot anto, katu ka jingya divet kanto, katu ka jingya kran hangto, mar ba ay si dham tang ya u baro ki aprabitoy, baro ki adamlut balayu. Balayu, shifting yo yang aro telum jibit. Henry le dalam shifting ong pensyak sayanga. Barok ni shifting. Hallelujah. Bangok ni shifting. Habadham barok ni shifting. Ringan ong ifi mudur ki senran ki Khlem shifting. Amen. Mudur ye kini ki senran. Habalatip hakata kasngi en sapen sitom ye ki Khlem shifting ruam. Set bendi barok simit bang lasai ke sengi sa pensitom yakini barok sisngi barok simit ki rawai royo trai. Pim sungo pala. Akali jingkali hato kim de shu ki briu maki. Muduru Petros Paul Silas. Hallelujah. Tap bendi bala shine sa krai kali yaki hani barok simit ki rawai royo play. Hallelujah. Ki Khlem knyom yo play. Namar balai Jisu la Duwai ne mada jangki. Amen. Hallelujah. Oh, kini Khristan, kibasya asdi, kibasya. Oh, sibon ki Khlem len satya ki kerteng ngejong try. Kadau Jisu Duwai ni madajaki. Kopang Duwai ni madajaki. Bakin ya long shitli. Amen. Pat bakin yaine hadu bandakot. Bat baka pertekan yotip balapa mamingiki.
น้องอีพี่ไปจงเลยมางามมาพี่กี่คนจงเลยแล้วดังงี้ดอนบัดงี้สนอเขาตรายจิสูงี้ยัยเนี่ยสแกมมาดูกันพี่จิสูด้วยนะมาตาจังอาจจะพี่เต็บนั่นเองกันเนี่ยก็ไบเบิลกองบอกฮาลากัสงีบันยายDuwai ya ksait na bada janga jong pi amenฮาลากัสงีฮาลาka artha ban ya ksait ban ya Duwai na bada janga bada bi bakai jinget jangi kanam du borna kanam thlak no kanam do na ban bakai jinget jangi kan klan ban kan yo bor amen badru ke jinglong shuteli kan skamba ga yingasam kan skamba ga balang ga jongbre kan skamba ga ri ga jat ban rio amen oh hallelujah ngila dei ban Duwai mangiro ba ka jinglong shuteli ha ga ne ka ri ga jat ban rio jingi ka dei ban don hallelujah pichuyo i ga ne ka ri ga jat ban rio jingi ka don kam palat ya ga jinglong shuteli basalong kumni katang ka roi ka par kala nang hier ki kala nang hier ka jing dok jong ka ri kala nang hier na bali ka jing bam long shuteli lada we kwa le bha kwa tan kwa panjat kwa kwan man thoi be re nong pi le dang don ni ka jing long ka we im lang ka ri ka jat man riu ba ro khoi amen hallelujah Jisu Duwai ka jing long ka we Jisu Duwai ka jing yai sha Jisu Duwai ka jing yai nas kam haka jing sakri yo playing don kam ya ka jing long ka we ne mar ka jing long ka we ka de ka dor chang u play on ye ro you try play u pa play kon play ben se ba ko de u jo ka kran ya ka jing long ka we ka kran ni ka jing long play hallelujah oh I know you try be jong play ka jing long ka we ka de ka dur ka serniu ka jong u play but bau play kwa angi bengin don ni ka de ka jing long ka we but ka jing yai ne ka ni ro ka kran ni ka jing long jong u play jong u long u play by yai ne bomb ju kala he is the same yesterday today and forever hallelujah amen he never change udai ujo u bomb ju kala Utau day play changi ti ukwa yang ai pi bangi ro ngilong ki ba yai ne scam ki bom ju kelano la dang ni kelang dang pi nam poi hai hai dei pila ban don ki ching ai ban roi pila ban don ki ching ai ban Duwai pila ban don ki ching ai ban yelap pila ban don ki ching ai ban le kanu kanu do trai rel ngim yai ne kan mun thoi ka taru hem rel pi don ki ching ai ne lai pi don kendiat ro i ching ai in saroi hallelujah en roy kan salong ke jikir ko ga bakrao yiki babon ba oh ngaken mau we parlok ledangan yetu kerteng bisa tip baro yuta utang parlok uan sha hikai music class bat nga hakopor ka bang hikai yo utau parlok ngangya si sha ngangya nomor belim ya pay reda keren adong bat kum tu poi si jaka gikti Dong tem kum tu pitip si benai tang yu wiu khot rom la ti ting teng song nim le kum nu nai sim bai benai shu ni kum nu tong ken ro we ar lai sao tang ma dong we ar lai sao ka Khlem dei ka timing ge chu sabang ni sim nang pisa biang nu ba num pi phang re snong nga di don sibun gi khana ante la poi u la nga lupa Sudam ro de tang dang de bom nang hikai ma ni kum nu ne pitip tama ka jing yai ne ka chong akan mau ka du snam ka jing yai ne udai ne ken mau patem chingwai parwai dan ban sarwai special number ko we ka chingwai ong subai pen hikai ngi ka chirwai laya hikai jin kanu arbnai trai de ka chingwai ka burwai mulan nu num lang oh dap setui ruai la ka ruai tem na ka tem gum tu kata ka jing satar ka jungta pitip mentau kelalong nong hikai amen kelalong nong hikai tem kelaya kiwe oh wonderful ngi ka do we gesin Pi mana ngam deh? Oh ngabu music kelas ni. Oh ki kena ngayo ki jacket gitar. Wow la kala nong hikai tam, nong hikai choir. Ngong oh kum da. Riki ong kan mau mencoba acak mai pi ma. Oh kajingnya ini. Oh nang tang tem solo. Tang
tong rei mentau la nang mentem sibon bala menikai ke pi ka jing ngai ne la na phim ngai ne pi thai tong dang pi ka du no go tu ba ro ka jing ngai ne ka walam ke jing ker ko ke ba karao ha ka jing syakri yo trang rang hidan kam ye ka jing yai ne nang idon ibarit itai jing nang jing tip i jing la jong hi yai ne hang tu play on penman markam be ke jong pi play on penman ye pi amen Tran gerku ingi ya kani kaktian jong play kadang don sa kau pon ke ba lai ke bang sekren hagan tayo ke banwan ya kani ka kubar jong ke jing duai bau Jisu duai na manda jongi kani ka kumar ka lang ka ba pian por ba pinyo snow ba jong play Jisu duai na manda jong abangin lat ni ke jing pensoi na manda jong pi ban lat ni ke jing pensoi bat kabar ke bau Jisu duai ka long bangin ya long sitali bat bangin yai ne scam what happening jeng kijing ye kendo kijing ye syam ke bapun jat ha ke jing namar ke jing sakri yo play kam dei ke bapisu kemen silenter ni kan ngut bapisu biang silenter pi kemen silenter em kidan ki par ke babon jat ke jing ye kendo jing ye syam ke jing henre da pi dan yo try pin rehem silenter hallelujah hallelujah pin long jing ker khubet silenter tran ker khu ke ni ko par